Sibanta ban kener ka jingerap ye ki khna school ba khamtame kia kitu ki bawan na kilonging ki badung hne ka sngi na kalyang kinong yelam ka FKGGP Modern Circle ki lalek ban nok senyang de ki kopi bat khulom syaki khna school jong ki arteli ki school ki bodon hapo ka snong umtasor maudkhar haribo district hakane ka jing nok senyang syaki khna school jong umtasor English LP school bat ka umtasor maudkhar UP NSS school la sakhi daga jinga don lang do ba Louis Star lengdo General Secretary ka FKGGP Ribo District usamla Banroy Walang Presiden ka FKGGP Sokhwai Circle uba Dominic Soktung Secretary ka FKGGP Modern Circle uba Ar Mukim rang ba snong ka umtasor maudkhar kinoi kai ki ba kuntup ya ka kong Ti Maulong bar ka kong S Shooting ki badai ki headmistress jong ki ki school lember ki khna school menta hagipor ki ba manswa ngalong kumju hi nei ngai tnat bana kaliang jong phi ki khna school ki baidon nang kapor phi jingil aran kum ki khna pule bat hagaju kapor nga suru ban kantui kinong hikai ba kinong hikai namar ba hateng ladar kidon gitu ki khna school ki ba khamriam ba kila itno itu ki khna school ki ba riam jobo kila isino kimdai bandon kum ta jing sngo namar kum kinong hikai hak khna school ki ban sulun sar hateng isi no namar bang ngamla ban katkum gejing kwa jong kinoi kai ngamla nei ya gitu ki bastat pada kinoi kai ki it nei ya kataru nga ketiu ya ki noi kai ba kim dei ban bu kuthut wat hateng lada kinoi kai ki kham isi kana school kila ban pep senan lo ya kajing wat school jong ki inform ko ba biang ru kide ban ai sim khnang ba ki khna school kila ban wan sa ka school ban ai jingnan jing start lengba jong phi kinong hikai bat ngayero ya kinong hikai ba kilala ban pendek kat ni ha kane ka program ka balingkot na kalyang jongi kaseng ka bangi kwa ban donet sobha sya ka school jong phi ha kane ka singi ka bamenta la ban ong ba napo ka riboi hi kilaslang ban kiu ha ka jing pule puthi lengba ka jingi trestom jong kinong hikai habur ki school ki bodon hapo ka riboi district